Ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka jylla ka Kong Ampareen Lyngdoh ryngkat ki ophisar ka la leit jngoh ïa ki samla Khasi kiba leit trei nurse sha ri Japan. Ha kane ka jingleit synran jong ka, ka la leit jngoh ïa ka Tsurumaki Onsen Hospital ban kynduh ïa ki nurse bad u director, ha kaba lai ngut ki nurse na Meghalaya ki la trei ha katei ka hospital lyngba ka jingbynta lynti ka sorkar jylla bad ka Navis Corporation. Ka la leit jngoh ruh ïa ka Alive Healthcare Center ha nongbah Tokyo, ha kaba ka la ïakynduh ïa u president kane ka center uba kwah ban khot trei nurse 10 ngut ïa ki samla na Meghalaya. Ki nongpynïaid kane ka center kin wan jngoh ruh ïa ka Shillong ha ka 17 tarik mynta u bnai ban pynrung kam nurse ïa ki samla. Ha kine ki sngi ba ka don sha Japan, ka Kong Ampareen kan leit jngoh ruh ïa ka Kuriharashi, Miyagi Prefecture, nangta ïa ka Mizudori Farm jong ka Yards Corporation Private Limited ban wad jingtip ka jingrep tit shiitake mushroom. We say Kublai. Very good. Phi wan na ka shnong aïu? Ka Nongsohsang. Phi don na Nongsohsang. Don na Nongsohsang. Mawsynram. I see. Okay, ngi wan kylli. Ngi wan kylli ïa phi, phi long kumno. July. Okay, okay. You're staying here? Yes. She's very happy. Thank you very much. Okay. Very good. Phi ju shane? Phi la nang bha ban kren? Ban kren la, ban kren la. But it's not such a big deal, isn't it? They're well prepared. You're well prepared. Yes, ma'am. It's just that they are very advanced and they like everything is related to Japan. Very good. The number and all from India we cannot use here except WhatsApp number. Ka phi lah ban sdang. Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Banyngkor Mukhim, na Tynrai, East Khasi Hills, Shillong, Meghalaya. Nga la wan hangne naduh u bnai July, ba nga la sdang ban trei. Nyngkong eh ka jingnguh bad ka burom nga ai sha U Blei ba la ïalam lynti ïa nga ba ngan poi haduh kane ka jaka, bad kaba ar ïa i mei i pa, ïa ki bahaïing hasem kiba la kyrshan ïa nga, bad kaba lai ïa ka sorkar kaba la ïalam lynti, lada ym dei da ka sorkar wat i mei i pa ruh kim shah, hynrei lyngba jong ka sorkar ngi la lah ban poi hangne. Ka long kaba sngewtynnat ban trei hangne namar ki briew ki long kiba bha, ngi lah ban, kam don kata ka stress mental health mo. Hooid ka ngi trei shitom hynrei tang ba ka mynsiem bad ka suk. Nga sngewkmen eh ba mynta ka sngi ruh ba i Ma'am Ampareen i la wan peit ïa ngi, i Sir Ram Kumar la wan peit ïa ngi bad i khun jong i Ma'am Ampareen la wan peit ïa ngi bad jong i Sir, ngi sngewtynnat eh, nga sngew kumba i mei la wan ban peit ïa nga. Kano ka long kaba kmen. Bad nga pynshlur ïa kiwei ruh ki nurse ba ki lah ban wan lada ki kwah ban ïoh ka jingïarap ban ai sha ïing mo. Namar lada ngi trei ha Meghalaya ka long ka jingïoh ka long kaba rit, hynrei hangne ka long kaba kham heh compare ïa kaba ngi ïoh hangtei. Tang ba ka dor hangne ruh ka long kaba kham heh. Te ka shong ha ka mon jong phi ban decide lada phi kwah ban wan mo. Khublei shibun. Thank you. So hi everyone, ang bimung ko Wanda B Sangma manga, taki ma Tura Meghalaya ni ong a. Anga ia none re ba a jagini ong ha, taki manga de, anga Shillong o, Maibang ong at meeting o, Job fair ong at meeting o, attend ka ai manga de, anga none re ba na manjo ka dau khana gawa o, Tungi mengna kham kha ina. Angi parents rang ban blongen khushi ong a, aro daken ba anga Meghalaya government ko mathel naska. Mane bishong ni dakcha kani chi anga none bana mana ha. Wa sino ungja daken Navis ko ban anga Bangalore Navis ko mathel naska. Daken Japan Navis ban blongen dakcha ka ha, chingni airport ona chingko receive ka re ba uni kengkeng, chingko name dake dulba en ba. Chingko thom thome inuna dulba e, chingko name dake thom thome rakhi hani gemen, aro chingko nambe keba dongchakram, songchakram ko hani gemen. aro daken ba ino kham khani ara blongen khushi ong ani ong a maina mandirang ino chini staff rang blongen nama aro yasna ong ja diba bishong name dake dakcha ken ba mamung salo ba chingko degrade kha ja diba bishong namen ba chingko dakcha ken ba ski e ba gemuk taken ona ona mutela ska. Few words in Japanese. はい。はじめまして、ルワンダと申します。この仕事は大変ですけど、嬉しいです。嬉しいです。仕事は嬉しいです。だけど、もっと覚えて、練習して、上手になりたいです。ここの神奈川県はとても嬉しいな場所です。観光地の場所とか、レストランとか、とてもいいと思います。はい、ありがとうございました。 Khublei phi baroh, kyrteng jong nga dei Shisha Lopatngan Lartang, bad nga dei na Pyndensoh South, Mawsynram, East Khasi Hills District. Nga sngew ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ai nguh eh ïa U Blei ba u la don ryngkat bad nga, u la ïalam ïa nga shaduh shane sha Japan ban wan trei shane. Kaba ar nga sngew ban ai khublei ïa kiba ha ïing ha sem jong nga, kiba la ai lad ïa nga ban wan trei shaduh shane. Wat la nga hap ban ïeh ïa ki, hynrei ki da ki encourage shibun ïa nga. Bad kaba lai nga sngew ban ai khublei ïa ka Meghalaya government kaba la support ïa ngi. Bad sngew ban ai khublei ruh ïa i Ma'am Ampareen, i Saram. Saram. Ba wan visit ïa ngi. Despite all those things happen in India, you managed to come here. We are very thankful. Thank you so much. Japanese. はじめまして、シシャと申します。メガリアから参りました。ここの仕事は楽しかったです。この場所もきれい、とてもきれいです。食べ物も美味しかったです。よろしくお願いします。何が違うんですか、食べ物は。メガリアから日本の何が違うんですか。同じですか、違うんですか。メガラヤの食べ物と似ています。だから私たちは楽しかったです。嬉しかったです。ありがとうございました。